kum kadang chong kajing ai men sim shwaba angot kinet yashim benta ha kajing ko ka executive committee jong ka United Democratic Party UDP minta kasi kala yo ban pen ko buram ya ka kong koman wa lang bat usamla Steve Jerwa ha kajing lang balah long ha phalau jong ka office strekam jong ka United Democratic Party UDP Maukerwat constituency kajing ben ko buram ya ka kong koman wa lang kadai bahkan salet yashim benta ha ka 30th Pan Pacific Master Games Arhajar Arpsa kaban salong ha Gold Coast Queensland Australia but usamla Steve Jerwa un select shaka final jong ka jingya kop shot kabla tip kum ka India Best Dancer Season 4 kaban long hanong ba Mumbai ha gani kasngi na don lang na du uba Renekton Lingdo MLA ka Maukerwat constituency lembat ki nongkit kam jong ka UDP Maukerwat constituency we can tip katlo kadon kini kadon we can ten minute katlo kadon kini sindok kadi kidi bok kidi yang yo street bo wana kidi jam lagbajo fi minute lagbajo fi minute yo street yak bok kidi point bagi fi bakane kan long sisa kidi bok sabai wana kan ayo yo blay bala don kat ikayung kasan ko jongi baro panglayo uwe ikun jongi ba ila ban ai buram ya kayin kasam ya kasnong kathaw bat kumjuro ya kan ka street mi khala ya ka jongi te kabaning kong nasngo ban ai kublay ya pi ba rinit bat ibabak badai nasnong jongi ba ila phun yangi ban pentip yangi ban wan hangne te tang ka wai sukar pat nangi kayin kasam ba tim sobha ban yobut lang ya Steve Jerwa ibadan mentah apa India Best Dancer Season 4 mentah imla banwan nama ka jing syak ka jong i dang yat yang te po Mumbai te itu pat ya pi ba pin ya ai kakti ka mon kakti ka diang ka jong pi kipat ba jong ka than ka sinong ka jong i ban buat ya i ban yo ta ka thong ka jing job kublai pun oi na kene sindok jong pi mana kelen ka party UDP nilalum market bok kiruyang ya pi mata kasni haswai ka pin salet ha Australia banle jakun ya kecing mare jong pi tena kalian ke party ngimla ban aisibun ngimtip katno kadon hakale sindok ngelelum kadon desen da ka basnu it ithi kum i parasnong par thau jongi bagi thilti bagare kecing ai jongi la kalong ka bakhendiak hendrai kadalong ka jingker khu da ka bagi ai tipok ithi nado ka mensem ban batun ra ka jing job ka banong ka burom ya kari India ka burom ka state reklea bat ka burom ka constituency bari kini kadong ka thanjongi khamtam ki baying sang pi ai kini kum ka jing bok re pi ko man baru boleh dari kerat dalam mereka pi dia kemer ke bakia baru dia nak ke jingjok ke jimare guys ni konsep ngai ku beli ni kong ya beli dari rat ono gunung tau ba ubala ri kumaringa na do ba gadang kana do ngata ba lalong jilo temen jonga te ku ba ulo bu yang aba ulo thoi nga ha ke teng ke jong ha ke ti jong u ba ngan sapoi ha ke ni ka thong te ni konsep kerten jonga nga dega menjadi walang naga distrik Maukerwat bat Southwest distrik Maukerwat bat naga nong singi boleh teka kerta jonga ngadap nyopol rus namta te kikul ngadon kikul pat ngadon ngakakan rengut tang bang ngadon tang angut te kikul piu jonga pat ngadon san po saungut te baki kun miurung la don nyumut te ngai kublai ublai rat ba ulari sumaringa ula ai nga gani ka thonga ba menta bang salit bali kun ci Australia te ni ko ni sap ngai kublai ni ko ni me jongi ba mai lala ban pli kala tenti ha gani ka ni ban ya rablem la ka banta ka jiya tenti ka jonga te ublai ulang ka kun doi ni LMA jongi ba inang laban inang laban nang yo berbor kamet ka bakoy ka bakya ba dagi jingkian sanang laban tre sitom ya gani ka kam salaban tre kam hasisu ai ba sini sakmat in sanang long ita iklul jongari ki jongi ba tham tamro nagawanta kini rumba ngam nang banti kertenya nai naro nang si ai kulum lang ya baro kira rumba bati seheb rugum juga ada ke dalam ini. Ngai ku lelang pi baro. To nang ye kit bo kiru yang la kaban ta jonga watla. Ngalalong bla tumen ron de ble ule jiti nga bangan salet banya
คนจะตายสิปออสเตรเลียเรย์วันละเราต้องเป็นรูหับชิมมีกับบันตากับบ่าที่เราเป็นเช็ดยังไงนัดลูกแต่ละปออสเตรเลียบัดพี่ได้บันชิมสันตลีกี่จริงอะไรบันพี่ได้บันยี่คุณเด็กกันเด็กกี่จริงอะไรมาราธอนเด็กริสบันยี่คุณบัดที่กุมกี่จริงมาได้จกี่ขณะเรย์kata ro ngam juga nga habagi la ai yang ngaban penkamti hanga ngadai banlej ban yatur ka bangala namar bakyong pidai banlej ban yakun nagbatta jongari te watlai tagari ro ngadai banela watla long kumno ro ka bala dagi jirwale mi jopi dagi jinga dagi jinga duwale mi jopi dagi jiget bokiri yang jopi ki paj ba bar ko jelong kimi kelong pa ki kun sama ngadai banlej namar ba ai ba dagi jing lejong ai supos liakan ai mensim nak bertagi kon sama bagi nang la banang tresitom bagi nang bun ki squad bagi dai ban lej ban isim bertagi kon sama te ki long mi long paru nada pini isim berta kan dagi jing lej marathon kalong ka ba piyo ke jing mentoy du kata namar pin sayo ke jing ko jing kya ke jing ko jing kya kalong ka dawai ke jing imla ban wat ke dawai di jin re lai ke jing ko jing kya ke jing lej marathon ngana du bangala lej ke ne jing lej thene ke ti bangala lej ban marathon ngam ju ya jing pang ngam ya jing sitom namar ba tang shu ngeu banga radon ke jing sitom ngelaki na du dang step tau siteng lej ban mara step de endala wan haying pat la mi ko wishet hang tahi ngala yo ke jing ko Bar ikong kemoy na singi baulen. Ngidon mentah kum ka parti UDP hangne hak office jong ka parti ban kit bok kini ki arngot ki riu kensai jong kari kadong ka tanjong ni ya ikong kemoy hak bangi kit bok ki ibe inda job don burom insawan la sibet ya kabangin sayo pan IT kini ka senduk ngimtip katno kat bakangat hak ka senduk hendak kum ka parti ngi ai da kabayadon ketilang barok khoi da kabayadon ketikat ki badon hangne ki members jo ka UDP ngin ya ai ngin don ketilang hakane ka senduk ya kini artli ki senduk kata kalong ya ka senduk je kong kemoy pe jo steve te kata ka syong hapi kumno pin ai ingin sa shu ya ta kini ki senduk bat pin sa shu ai am don batip petit no pi marwei ya kadno ko pi ai hakadur jo ka jing no bai kan show te dekat ki bala ban ai ngi priang so bhai kata ka ai jong pi bar ngai skam makan dolong ka dorba ka bakrau kum ka jikit bok ki ruang bat kini ki rangkan saya jo kade kadong kathan jongi kini tiba kini yo ke jing job da kade ke jing don bok ka jongi tingin saya kini ki box kin saya badle se kat bangin adap i kermen bai kong kemoy la ban poi kat bangin adap ban